Sajisin nga panpaw ka burombat ka jisiang ka bakraw show blay hagani kapor barang asyam ni ka kabu ban ai ku blay kar pangai pi baro aga karteng bron bortam ka jong trai jungi Jesus Christ bat ka don ka wai ka kubor hagani kapor ka bang se ko abani sambat pi ka karteng jong ta ka kubor ka dai wat kan ria ne ka jingkhot ka jong blay bang ala pensyong nong rim yagani ka kubor ne kinong kong korin kala na ka banyaw kar ba arpeu upol uong u blay u ba khot ya pi hagata ka jingkhot ba blay khot ya wai ba wai bat tu ni ai sa ang taga jingkhot ka ba ubleu khot yo but ang ni ka pon ko ban ong yapi hadin ba pila pediang ka jingpen im ka jong blay hadin ba pila pediang ka jingpen im ka jong trai ublei pidon ubleu khot yapi ubleu ko ban pin tip ya ka jingkhot ka ba karpang ka jong blay ya ka jing im ka jong pi hadin jong ka jingpen im ublei ukwa yapi wa pin im nam taga burom ka jong blay hoi kala bandai pilong doktor kala bandai ba pilong kita gi businessman women ni kinong hikai tama ka jingkhot ka ba khmat do ka jong blay kalong ba pin im na ka banta ka burom ka jong blay ha ka ba pin ya tho yi ki wei pat ya ka lenti ka jong blay ka ta ka jingkhot ka jong blay but ha ka ni ka por nga kwa ban ya tho yi pi ni ha ka ni ka sngin ka jing le da pi don ka jingkhot ka jong blay ka jing pan dap ka ba phla jong blay kan wan la de pi shem la de pi don ka jingkhot ka jong blay ka jing im jong pi ka jing kar khu jong blay kan bo de ni ka jing im ka jong pi ha ka ba snau si kalong la da pim pat shem ni ka jingkhot ka jong blay ka jing im ka jong pi pinam yo jing da na ba le de pi shem ni ka jingkhot ka jong blay but hang ta ka don ka jing da ka ba kar pang ka jong ublay na mar kata na ko agri ka por ban pan slow re pi stick ka jingkhot ka jong blay yai ne ka jingkhot ka jong blay la de pi kan do jing e kan no ka jing im wanam kan rea ne ka jingkhot ka jong blay ban nga pan kan mau pi na ka wai ka kitab na ka bible na ka kitab barim na ka kitab root kala no ka bin kong ter hang ning yo ye ka wai ka long yeng ka ba ublay u kwa ban kar khu ya ka ta ka long yeng grai ka long yeng jong u elimelek ka nomi but ma lon ber silion kene gre kata ka family ka yeng ka ba ublay ko ban kar khu ki but ublay u bo ki ha ka Bethlehem gre ka jaka ka dai biang ka ba ublay u bo ya u elimelek but ya ka nomi and ka ik ba ji ha ka ta ka por ka wan ka names new ha Bethlehem ka ji ka ik bi yo gani ka banta ka long ba ha ba pi shakri ublay wat mut ba pinom yai lang ba ka jinge pinom ikendo jinge ka jingim hoi ka jinge ka la banwan oi ke jing yelai ke bobon ki kilap ban wan ga jing im jong pi tang ba wat nam kan ria ne ga jing khot ga jong play ka bas ngau si klong ha ga jing e dai bat u elimelek bat ga nomi haba wan kan am sniu bot Bethlehem ha ga jaka bikin shong ha ga jaka bikin don ha ga Bethlehem ki mi no na po Bethlehem bat ki lech ka wai pat ga jaka chwai ba ga snong ka ba kerteng ka mu up bat ana kila po yang ta u elimelek ka nomi nang ta ba ki khon ki armut ki don hang ta hari muam but hoi kila sedang ye business jong kila brong la kila mat ye de jing su jing kementang ka to kan ni por ka besngau si kolong hari muap ka to kan nisnem une u ile melek u klat no but kai gebja hadin ta une hadin ta u ma lon baru silian kiyo lok kiyo tengah ha de ri muap but ka kerteng jong ki dai ka rut ber go orpa kai go bejia hadin kato kan nisnem uma lan baru musilia roki klat no ong ka tin ka jong blai kawan kata ka jing thang ha ka jing im jong ka nomi pite balai ka dau balai ba ka jing thang kawan ka jing jong ka nomi ka dau ka dai ba ka yai lai ya ka jing khot ka jong blai la de ka shong sa apo Bethlehem wala de ka nems new ka don hera ka jing kar khu jong blai kan bot de ni ka jing im ka jong ka mat ka jing thang ka jing im jong ka hari mo ap kai ka ba ko ban ong pi ni ka por kalong wanam phet ka jing khot ka jong blai la de pi phet na ka jing khot ka jong play kan wan ka jing shitom kan wan ka jing shitom ha ka jing im ka jong pi kan wan ka nems new na ka daw na ko ban ong pi ni ka por wat nam phet na ka jing khot ka jong play ha ka ni ka por nga ko ban pan kan mau show e pi ha ka jing e dai bat ka nomi nang ta ko ong ya ka rut ga orpa ko ong ba ki kin late no shaka ying jong ki barkai ke baja ko ong ki baka kan mi no na rimu up kan late no she Bethlehem ko orpa ka e no ye ka keu jongka ka rut ka sno ha ka nomi ki le she Bethlehem but ab ki point she Bethlehem ka ke baja ki yo biang ye ka de jingkar khu uble restore biang sa ji se ne ka jim jo ka nomi bat ka rut udon we ubri ba karteng ubos une ulong to ubri spa spa no ye ka rut bat ye ka nomi ki wan biang ki yo biang ye ka jingkar khu an ke la wan biang she Bethlehem ka ke ko ban ong pi ni ka por kolong ya le se don na
yang jong pi jengai ni ka jing khot ka jong blai phila mat yo trai ka jing im jong pi phila sedang ban yalap phila sedang ban trai ban le ne ka mtau blai handai pi ya like noi ka jing khot ka jong blai but kawan ka nem sniu kawan ka jing e ka jing im ai bani ka khubor kan yarap ya pi ka por ba phin phai biang she Bethlehem ba phin phai biang she ka jing khot ka jong blai ublem kar khu ye phila ma ka khubor ublem pan khi ublem yarap ya ka jing im ka jong pi ubleu i je na ka ban ta ban pan bha na ka ban ta ban restore biang sa chi sin ya ka jing im ka jong pi habangi pe ya ka jing re ba Jonah u Jonah u phet na ka jing khot jong blai ubleu phai bu na chen Nineveh hari u phet sha hari u phet Tarsis ka ik ba jia ha ka wan ka eryong ba krau bat kala pelong ya u Jonah ba kim pan hap yu Jonah u hap sha po du riau bat ka dok ha ka ngot ya u Jonah ba ka ik ba jia u Jonah u khala ba mut wat u blai u restore biang sa chi sin kala ban dai ka ni ka pot pe don na padang ka kim khat jaga jing hap ka nem sneu phai biang show trai sa chi sin u blem kar khui pingan doi kar pang pi shwa bangan pan ko trai kar khui ki bre ki jome a blai ya rap ka jing em jo ke le ki don na padang ka jing ku slai ka jing e a blai ka na bi da jang le ki pet no na ka jing khot jeme trai sa chi sin restore biang ki bre jeme tram kin priang biang bikin mat biang ka bor ka jeme sa chi sin ka buram alish me ko trai ha ka kar tang jeme jich na singa duai amen ku blai shibon u blem kar khui pi nam ta ka buram ka jong blai amen